Kanegade ko All India Radio Shillong ka khubor ban puliru Elma Arwar. Kimat ba kongsan jong khubor manta ka step kilong ka All Party meeting Hanoma New Delhi haswa ban sedang ya ka sedang jingsong dorbar. Yaro umitirang badu kari Narendra Modi yak sarkar jala Meghalaya halor ka jingna banyajan bat penyedai bat ka sarkar kami. Pembana terek election commission na ka benda ka jing thep vote biang 100 liksi jong ka Raja Sabha bat job ke India ya ke Pakistan da prap khandai ron ha World Cup cricket arjar khandai ka lolong hin kesngi ka khubor ka babnya ka jingalang jong baro ki sengsan puthai kari ka lolong hin kesngi hanong ba New Delhi haswa ba ka yeng dorbar thau an kan sedang ya dorbar mda kesngi harekat bat ka triple talak bill ka bala banwanra ha ka dorbar ki wede ki bill ki ba anwanra lang ha ka ni ka dorbar ki long ka Central Education Institution Reservation in Teachers Cadre bill bat ka Aadhaar lembat ki ki law amendment bill kandai habakran bagila pathai khubor hadin ka jingalang jong baro ki sengsan pathai kabalane hadu arkanta umentri ka parliamentary affairs uprala joshi ulai thu ba umentri rang madu kari Narendra Modi sapalong ya ka jingalang bat ki president jong baro ki sengsan pathai ha ka khat kandai tarik mentau banai halor ka issue jong ka wei ki election bat unsai kandu ru bat baro ki MP ha ka arpo tarik mentau banai kayeng dorbar kan penkut ya ka dorbar hadu ka arpo tarik unai tung ya ka mang tingka bathmai on swanra ha ka san tarik unai tung Menteri rang badu kari Narendra Modi ulapan pau ya kejingero ya ke sarkar jala Meghalaya ha ka baglaya jan bak sarak ni bala keju ko poru bakadan ya kethong ban pembah ya kejing im ki beriu ha ke jala menteri rang ba ke jala Meghalaya ukan rat ke sangma ulai kendu menteri rang badu kari Narendra Modi mena ke singsa jan haswa ke jingalang jongka niti ayok bat ulai kren bat menteri rang badu halor ke jington kam ban pembah ban penroi su ya ke jala bat ya kam ki ba ke sarkar jala ketemu ban ne nag ban tau pat ba kat kum kapor ba kilabu Nagaliang Commissioner bat Secretary jong menteri rang ba ka jala Meghalaya Sampat Kumar ula pentip baya ka jing thamu jong ka sarkar jala layo jingero bha no menteri rang badu kari Narendra Modi Menteri rang badu kari Narendra Modi sa ajing kran biang ikipat ba nong India lembaga program ko jung ka man kibat ka banwan shiphi na ko All India Radio ha ka live ho tarik mentau bnai ha ka por khatwe bijin stem kane kan de ka sin ka baningkong ya Narendra Modi un kran biang ha ka program man kibat harin bulayo long menteri rang ba biang jong kari lembaga tweet Narendra Modi ulong bakari kan sewa sno biang ya ha ka radio banyakran halor ka jing ha bat ka jing te jong ki sispa live ho klur kinong India ka sarkar jala Meghalaya kalapha ya ka jingtawa ba ga jatla ka dong kam sapra ni khandai tli ki yo khoput ha khoput jong ka India bat Bangladesh khanang ban lam pen he ya ki yo khoput ka badan menta tang arli menteri ka sarkar jala ubari pe ya ka tanat border area development umala ka men rumbui ulaya thu ba sarkar jala kalapha ya ka jingtarwa sha ka sarkar ni lemba ka tanat commerce and industries umarumbui ulaya thu ru ba ka jingtarwa kadai banyo ya ka jingjur omtang nak sarkar ni henre na khari Bangladesh ru haba pen pau jinong kam ban kiu ya kisnong ki badan hakaput uni menteri ka sarkar jala ula pentip ru ba ki por miswa ka jing khai jong kini ki ari ga ya ba henry menta kala don pat ka jing perkhing ka bajur umar rumbo ula pentip ru ba ka sarkar jala kala le bon ki project na ka benta ki nong song song hakaput kum ka surok ki school lembat ki we dem ka Assam Pradesh Congress Committee kala rai ban ping sange de khot shipor ya menteri barin Gautam Roy bat ya general secretary Raman Bhattakur na ki kam prasha seng ki jongki kane ka rai la shim ha ka mi jong ka sing sejan ha ka executive committee jong ka Assam Pradesh Congress Committee katilong khubor ka thuru ba Gautam Roy unang lam ko Congress Habarak Valley la lekmen le sungba halor ka job jong ka BJP hasil cha bat Karim Khan ha ki election Lok Sabha ka batang shudap ha ga ba la kano ba uni unang lam Congress ula sam mithai ki brio halo ka job ki BJP hakini ki artli ki constituency ka jingpang kan ya udrok be an khamtam ta ka ba injek kala jalai ba Tripura wat hadin ka jingshim khia jong ka state aids control society ban pinduna ban te lakam ha ya jingpang kam drop be an ka talong khubor ka yathu ba ka jingchlei jong ka jingpang kam drop khamtam da ka ba injek ka dei ha kanchanpur ba damchara jong ka North Tripura district ba Dhalai district katkum ka statistic jong ka Tripura state aids control society ka jingdang jong ki break ba pun kam drop house nam ara khapra ara khandai ki long news pa sampung ba hadu mentapat kala poi sedu si hajar mun kumban mau house nam ara khatnyo ara khapra ki pipeng kam drok ki dan news pa si phongun project director jong ka Tripura state aids control society Dr. PK Machundar ula pentip bakilayo pan pelat no ikat to katni ki ba penokam drop na ka ba inject limba ko OST ni ka opioid substitute therapy kani khubor ko wan shiphi na ko All India Radio Shillong
Ka election commission kalapan na ya katarik jong kajing tap vote biang jong kin rutli kisi jong karawa Raja Sabha kajing pemana ya kani kajing tap vote biang kan long ha kani kasni baar kajing tap kerteng kan long nadu ka absan tarik minta ubnai bat kajing tap vote kan long ha kasan tarik unai tung arli ki Raja Sabha seat na Gujarat kila thlino hadin ba Amit Shah bat kasmiti arni kila job no ya Lok Sabha election kajing tap vote biang ka bashi seat jong Raja Sabha Bihar kadai halor kajing e kamno menteri ke sarkar kini Ravi Shankar Prasad ubala job no ya Lok Sabha election kiwei pat ki bahapan pintap vote biang ha Raja Sabha kilong slightly ki seat ha Odisha Unang yalan ka United Democratic Party u Dr. Jemno Mautho ulapan pau ya kajing kuslai halor kajing ke ba kajing bamplan ya ka Shillong bat ula ongru ba kanong ba Shillong gadon hatmer jong kajing galon netwa no kasor habakren baglat thai khubor u Dr. Jemno ula ong ba kajing e kum kijaka bread nut kajing khapnya kalawan kalanang he nang he ka banang wi kisni bat kajing bun pat kan ru kalanang ke ba ba kala de ka por bari ban perkhatma ya ka plan bat kani kanong de tang ya kanong ba Shillong henry kan de ru ya ki wei de Hagajilam Uway Brew Ubala Shakem Halor Kajing Pimi Khubor Thok Ya Kajing Im Jong Menteri Rangba Kajala Tripura Ubeblap Kumar Deb Henin Kasni Labu Ya Ha Police Custody Na Kabenta Asni Une Ubre Ubala Tip Keteng Kum Anupam Pol Ula pemi khubor lamlian halor kajing im ubeplap kumar diet nadu ka aflu tarik uyayong ula syakem no haki crime branch jong kipulit Tripura na nongba New Delhi hagasni balang jong ketiyo baladen kipulit kilayo priang ya ke ijahar persya yo anupam por halor kajing thok jing syukor ba kajing lamlian ya ka bola tho a Facebook nadu ka afsan tarik uyayong menta usnem ya u anupam por lawan ra Ahmad kayeng kasiri jong ka chief judicial magistrate ka Sharmista Mukherjee hin kasni hakabala rai ban IT shwa shikpulit na kabenta asni kenapa kipulit kinyo bantokit baham ya u anupam pol on sora biang hayeng kasiri ha kani kasni baar nagaliang uminti rang ba kajala Tripura ubeplap kumar dev ulong ba kajintho jong anupam pol ha Facebook kalong tang pintho be ya kakateng jong uni uminti rang ba bat ulala waru ba uni ubreu di benyo ya kajing pinstom katulong khubor kaya thuru ba wei unong tho khubor bat wei upulut langrut kila syakem ha apu prater uyong namar bakila share ya kajing tho jong u Facebook bakini baro argumenta kila yot bil no ka sarkar jalna jong ka Assam kan sate ya ka Skill University Hadarang District ha kajing not ka balong praspa sanphoklo tingkam mission director jong ka Assam Skill Development Mission AP Tiwari ha bakren ha ko All India Radio Talk Show ha ka mit jong ka singsajan ula pentip bakani ka school ba untip kerteng da ka Skill University bat kanong ka school ba ka baning kong e ha gari ka bayde bat kani kaliang bat kani ka school ba kan don halu sipaw hajar tiliksi utiwari ula ongru ba ka International Yoga Day kan salong haki saus pa samkhunai tili ki center jong ka Skill Development Mission utiwari ulai thuru ba ka admission test jong ki batch baning do jong ka North East Skill Center kan long ha ka lai pho tarik mentau benai utiwari ula benrap ru ba prapho nak sispa la ba kerpang nak benta ki nong Assam bat arpho nak sispa kan long nak benta ki gala jong ka than shate lamingi haba phai pat sak khubor yele kai World Cup cricket ara khandai kabla long hinin kasni hapdeng ke India Persia ya ke Pakistan kabla long ha Old Trafford Cricket Ground Manchester ke India kala job ya ke Pakistan da prap khandai ron lemba ke Dockworth Lewis system ke India ke bala sharp hati ningkong kala tiet life spa life run bat hap no santli wicket hapo ki sanphut li ki over kinong tiet ki bala tiet ba na ke India ki long Rohit Sharma bala tiet shispa sahuron u captain ka kenhun Virat Kohli bala tiet nyuran bat UKL Rahul balatiet san nyuran habawan be ya kathong ka Pakistan ka haban be no laispa aron nak support ligi over hadin ka jingpun thut no jung slap kala poi tang aspa khal aron bat hab nrut ligi weekend lemba kani ka jing job ka India kala ka bai no to ligi point nagi south ligi jile kai ha ka ba kala job license bat ka wei pat ka khlim lo ele kai ba ka New Zealand namar ka jingpun thut jung slap bat kala don ha ka kedan ka balai ka jile kai minta ka sni kan long hapen ka West Indies Persia ya ka Bangladesh katu ko khubor kalakut ka bawan shaphi na studio jong ko All India Radio Shillong basakhin dat por ni se so ba ka Delhi station na ka banta khubor haktin Hindi ha ka por prabji bo pat sa khubor haktin phareng ha ka por prashipawa kane ga dei ko All India Radio Shillong